Ka long shisha ka sngi kaba khraw bad kaba sah jingkynmaw na ka bynta ka Plie Lad Higher Secondary School Mawlasnai, ha kaba katei ka skul hadien ka jingïaid lynti kaba 44 snem naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1977 da u Bah Florian Lyngdoh. Mynta ka sngi ka 9 tarik u Nailur 2021 ka la ïoh ban kiew sha ka kyrdan kaba kham shalor kumba long kiwei pat ki skul sha ka kyrdan Higher Secondary School, ha kaba la ïoh ban plie paidbah ïa ka klas kaba 11 bad 12 da u Bah Charles Marngar uba dei u MDC ka thaiñ ha ka jingïadon lang ryngkat u officer ba dei peit ïa ka tnat ka pule puthi ha ka district Bah VS Nongbet, u Vicar General ka Shillong Archdiocese, u Father Richard Majaw lem bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren u Father Richard Majaw u la ong ba ka jingnang jingstad ka long kaba kordor bad kane ka juk kaba mynta namar ïa ka spah ka phew lah ban shah tuh ha kano kano ka por, hynrei ïa ka spah jong ka jingnang jingstad ym don mano mano ba lah ban tuh ne lute ïa ka jingtrei shitom jong u ne ka. Kawei ka jingangnud jong nga haba nga leit ban trei ha ki thaiñ nongkyndong, ka jingangnud jong ka long ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad. Hynrei ka wan ka lockdown shibun ki jingeh, hynrei nga la pyrshang ban leit jngoh ïa ki skul, skul nongkyndong ban ka taïew. Ma nga don kumba 38 tylli ki skul ha katu ka parish kaba ma nga trei. 38 tylli ki skul. Nga la pyrshang ban leit jngoh bad ong ïa ki nonghikai, sngewbha phi hap ban trei shitom. Ïoh phi ong ngi long ki nonghikai, ngi don ha katu ka skul, nangta ngi ïoh ïa ka tulop ngim khuslai ïa ka jingnang ka jingstad. Kumba la kren i DSEO, jingnang jingstad ka long kaba khusan. Haba nga leit na ka bynta ka parents meeting, nga ju ong barabor ïa ki, sngewbha phi dei ban buh ïa ka jingnang jingstad ha khmat. Bun ki parents ki ong, Father, ngi te ngi duk, ngim lah ban siew ïa ka bai skul. Nga ju ong barabor ha ki thaiñ nongkyndong jong ngi, ong, haba pyrshang ktah seh ïa ki shkor jong phi, kynthei, ki longkmie. Hooid, hooid, phi ong ne seh phi duk, ne te phi ktah ïa ki shkor ki jong phi, ki jrong bha kine ki shkor jong phi hangne. Nga ju ong barabor ïa ki, ki jrong bha kine ki shkor. Ki khun jong phi ki dang ksiar, phi ki kmie ki kpa phi dang ksiar. Namar ha ka rukom Khasi jong ngi te ka mut, shisien ba ngi don ki khun ka mut kawei na ki dak ki shin ban pynïarngiew ïa ki khun ka long ban pynshna ksiar. Nga ju ong ïa ki, kynmaw, phi ai ka ksiar, sa dang la tuh ïa kato ka ksiar ha kawei ka por. Lada ngi hap ban die noh namar ki jingdonkam. Phi ai ïa ka jaka ka puta, phi ai ïa ka ïing ka sem, kita baroh khoit kiba ki lah ban shim noh ïa kita. Ai ïa ka jingnang jingstad. Ai ïa ka jingnang jingstad, ym don mano mano ba lah ban tuh ïa ka jingnang jingstad. Ngi ruh ha ka jinglong doh jong ngi, ngi ruh ngi wan na ki ïing ki sem kiba duk. Ngim shym wan na ki ïing ki sem kiba la don ruh khoit ïa ki ruh khoit ïa ki jingangnud jong ngi. Ngi wan na ki ïing ki sem kiba duk, kiba don shibun ki jingeh. Ngi hap ban trei shitom. Ngi hap ban trei minot. Te nga kwah ban ong ïa baroh ki kmie ki kpa kiba don hangne, sngewbha trei shitom na ka bynta ka jingnang ka jingstad. Wat nym khuslai. Wat nym khuslai kane ïa ka spah ka phew, nga lah leh ban ai jaka, nga lah leh ban pynshna ïing, nga lah leh ban pynseng kam ïa ki khun. Hynrei kaba nyngkong eh kum ki kmie ki kpa, jingnang jingstad. Wat ong ruh jingnang jingstad mynta, leh jingnang jingstad namar bym ïoh kam shuh. Jynjar ban ïoh kam mynta. Ka dei ka jingshisha, jynjar ban ïoh kam. Hynrei ka jingnang jingstad kam dei tang namar ban ïoh kam. Ka jingnang jingstad ka dei kawei ka lad ban pynïarngiew ïa ki khun ki kti jong ngi shynrang bad kynthei. Na ka liang u Bah Charles Marngar uba dei ruh u MDC ka Mawhati, haba ai jingkren ha ka sngi plie ïa katei ka kamra klas, u la pynpaw jingsngewsih ba haduh mynta ka don tang kawei ka exam center hapoh ka constituency jong u. Kumba long mynta ki khynnah skul ki la don haduh 439, bad ki khynnah kiban sa pule ha ka klas ba 11 kin don kumba phra ngut. Kyrshan katto katne ki riewkhraw, ki riew rangbah, kum i Doctor D.D. Lapang kaba ngi ju la sngewthuh, nga long kumne kumba nga long, bad khamtam eh ka jingduwai ka jong phi ki kmie kiba phi duwai na ka bynta ki khun ki jong phi, kaba nga ju ong ïa i mei jong nga, ba ki ummat jong phi ha kyndong jingthiah, kaba phi ju duwai, one day, ha kawei ka sngi, kin long mawlynnai. Nga ainguh ïa U Blei ïa kane ka jingim kaba u ai ïa nga, bad ha ka jingshakri kum MDC naduh ba nga jop, nga dap da ka jingsngewkmen haduh katta katta. Ba ngi ïathuh ïa phi, nga la pyrshang ban ïakyrshan ïa ka skul ha Umsongngaid, da kyrshan ïa ka tulop nonghikai. Da kaba nga ai 1 lak shisnem na ka tulop ka jong nga, kat haduh ba nga dang long MDC. Na ka bynta ka jingpule, ba kyntiew ïa ka pule puthi. Nga klet ban ai khublei ïa i Babu Joseph Khanlang hangne, long principal jong ka Mangkathiang. Khublei shibun Babu. Riew rangbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kiba ïeit bad khamtam ban kyntiew ïa ka kam pule ka puthi ka jong ngi. Ka long kaei kaei ka jingsngewkmen kaba khraw kane ka sngi ha ka rta kaba 44 jong ka skul Plie Lad, 1977. 44 snem ka rta phi ïoh ban plie ïa ka higher secondary. Ngi sngewsih ba ha ka constituency ka jong ngi haduh mynta ngi don tang kawei ka examination center. Kata ka dei ha Saint Mary. Kata ruh dang shen ngi ïa ka jaka Tprang. i babu nongbet i tip bha. I Father Principal jong ngi, ngi la ïakynduh bunsien bad phi. Bad ngi la ïakren ïa kane ka kam bunsien. Bad i Father nga artatien ba i la pynkhreh bha ïa ki kot ki sla. Mo Father, la don ka sien kaba ngi la ïakynduh sha Shillong ruh namar kane ka kam. Bad nga la ïakren bad i Father ruh dang khyndiat bnai ba ïa kane ka kam imat ngi donkam. Ym tang ba ngin shaniah ha ka bor skul, hynrei ki bor shnong, ki rangbah shnong baroh kiba hap ha kane ka dong ka thaiñ, ngin lum noh shisien ban pynsawa ïa ka jingkwah, ïa ka jingangnud ka jong ngi sha ka sorkar. Te ngin sa leh shen ïa kata namar i Sordar shnong jong ngi nangne i dei u nongïalam, u chairman jong kata ka Synjuk jong ki rangbah shnong. Te shen ngin sa leh ïa kata. Bad na ka liang jong nga, nga da kyrpad ruh ïa i DSEO ba don burom jong ngi, kin sngewbha ban ïarap lem, bad ngi ngeit ba ka jingïarap jong phi kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Te ngam lah ban klet ha kane ka por khlem da ai khublei kyrpang ïa i Babu Florian, u nemseng jong kane ka skul. Haba phai sha ka longdien, ka don ka jingong, "Look back and thank God." Phai shadien bad ainguh ïa U Blei. Namar U Blei u la sei ïa ki nongïalam kiba don ka vision, kiba ïohi jngai ban seng ïa kane ka skul. Bad to ngin ïaid shakhmat da kaba shaniah ruh ha U Blei. Look back and trust God. Look back and thank God. Look forward and trust God. Ngin phai shadien, ngin ainguh ïa U Blei bad ngin peit shakhmat. Kam ki rwai ïaroh, ka sngi kaba